teng jong ba HD Wilson, senior columnist, baleti ki par maulana jo minor hatem ripoy, and si sajan, si poterik ujamang araja arsan maubat ke team jo umau por ki lahyar syakashnong nong sangu. Kabadan mingi lam syathena nong po, kashnong kabacangai kumanyup san kilomita na kanong ba shilong baleti kandu siya kuway pat ka kanhun damsur pirya parshi, balatip kum ka jabulu. Kaba isamot kalong, bakaryam ka bed costume hakata ka group jongki, kalong tekum ki aborigines jong ka Australia. Haba uba Wells ula persyang mankeli na uba balawan mi pli lengdo, ulida jongki, kamot ayo kata ka kerteng jabulu, ula juba pa jabulu ki de ki briu ki bami na ka klaw na batam, bantur shishnong ki briu ban panjang lap snei habala sho ya ka jaka shong jaka sa jongki, da ka klam mat ki hapan pet sha klaw. Henry ban shong sa hapo klaru shem jing e. Nei onyo kabam kadi kumta uwe urang ba ulai jingmun. Baki day ban le chiki para marjan shnong ban le krong jing bam Henry ban le kataru dan ka jing snow le ran. Ban chui krong klam da tap dur kmat apreng jong ka klam. Kumta kila riam yala de ki berni jat than de ki kinja kriya ban fup dur bula yala ke dur kmut dur kmat jong ki ringkat bat ki kriya ban pong haki kijat kum ki juti. Tang bandar rabjat yala dia anda kila ada pene kata kila hyar arsut yaki luom ban poi shadu shatem shnong jong ki brio da ka ba power atat ya ka jingrai do re mi fa so la ki eng ti fa so la mi re do e kong jawal pisa do e kong jawal babu pisa do kumta ki marjan kila rap sin e yaki nadu khaw ka jhur ka pesa kat bala e pada hadien baka klam kalaja ikla nong shok shnong sunan hangta hatem balatip hadu minta kum kashnong nong sangu kashnong ka bapau nam hakarap karyang nadu koba using usen sarpat kiwe kat kum utei leader jongki wiathu baka jingdon jong kane ka kanwon kala pala chispa snam namar wat ka balang presbyterian ka badan hangtai kan rakheno ya ka Centennial Jubilee hispa apsan snam jong ka menta ka snam ti kia bot ringkan nadu ka spa snam ba khat khandai la pelong ya ka jing nek men ba shisin snam da ka te ka kanhun jabulu ha ka por barakhe new year da ka jing duwai aingu yu blai ringkan bat ki parshi birya ki ba sho jing mut bat ki ba penyap nya ya ki nong ngap bat ki nong tekai tu ali klam da pen slam shu tungin snap ya ka e ka ba ki don mania tho bat ka e ka jingwai jongki da snap bha paralong kila bandai ki aborigines ne ki nong shong shnong trai jong ukhasi ru sayat pet yamahi sachisin kublai sibone pi ki paralog manga ba HT Wellston o columnist rangkat baga tim jong maufor ngidon hakane ka sinong ha nong sangu Ribhoi district sachisin pat ni persyang ban wanra sapi ya kasap kapong ka ba ka jingrus pa jong kana ka thain Ribhoi barok ka wei ka liang ka put ka tem ni i sah kana ka wei pat ka jing persyang ka jongi na lor ki wei pat ki program ki bangila deble mentangi poi ha kana ka sinong hanong sangu ka sinong ka bajangai kumba nyofusan kilometer ai na silong bat ka badon mi ngi sathi na ka sor nongpo ti mentangi poi hang ne ban yo ya kandu saya ka wei ka kanhun ka ba nang penne pensa ya ka jingtem tan rai jong ka sinong ka thau ka por ba kila kamen kila sngobha bat nang ta ka de ka jing power biria ka jongki te mentangi don hangni namar bengi i ka Ribhoi ka de ka wei ka batap de ki parmau lanai ki ba bun sertam na ka banta ban ai ka jing mentoi ya ki longdin te la dangi ki longdin ngim kaloi ban penne pensa ya kine ka long ka jing babe yangi ka jing babe dirpor te alengin ya leilang bat nga hangne bangin yos snow bat kita ki kanhun ki bangin sia kandu rangkat ba ulidar jongki hangne ka sinong hanong sangu ha ka Ribhoi district ale nangta ngi lapo yang ne nong sangu na ka banta ban tentu ya phi bat ya ka kan hun tem te kai ke jinya dai jong phi bat ka ne ka kan hun
tidak baik. Sisa komunikasi nonggi, kajing sangam mindan kanu kajing ada indai kan ikade tiba namar ba ya kan ikan hun, long kidan ki program ki penyimi nasional banlik perform kiwi jaka, di namar ba kami menga nasional ba ngadan tu kerja research ka bede kan benta di ngasu lom kumunong yalam jongki Tidak yalam tidak lidar jongki tenang ta sila bani itu ini kerteng jong kan hun jongki mata kan hun ti khat be ka jabulu jabulu tak ai ke jingmut jabulu sungai itu lani kentin jabulu hi kentin henda ya pokas nang ka thau jong ni penan kam ban khat iki priu ki bawan nang no ki bangam nim itu le se ki bawan hi klau ki tap ane na kilung ki wa na kinu ki jaka ina kata tahu ni penan kami kan kentin jabulu ka bamut ka bangim ban kiri pula itu iki ha kiri pula jabulu ke spelling ro kalau kumta be JABUL jabulu tila bani itu ini ba malawan lakanos nam ni kena kan hun kala don fila form ya ka ban ong ya kas nem bala form ya kan hun gimla bentuk namar ba ka jingwat bni ajonga habedi bet ka performance ru langkadai ka aga suri ka bala ya jengai bisi ngila menong de kispasnen namar ba ngila ban pensisai ka tar namar ka kum ka balang ka jungiru bentang ngila ya kispasnen Cispar absen senang hadu news nem arajar absen. Iban ong ya ke jusdang juga nih ke performance kali nadu entai porba kinong song ki pening kong ya ki wan song akan nih ke hululum akan nih ke cekak.
balawan ni pili lang do kumulidar bamenta jong kane ka juk ka pateng ka bamenta na lori ni nong yalam ibala no karta kat ne te la simti ma phi pat kumunong yalam ban yalam yang na ka kanhun te manne phila batai yangi ba kane ka kanhun ka dei ka kerteng ka jabulo to phila bani thu biang ngi ai ka jingmut jong ka kantin jabulo ta kantin jabulo hi ka dei kantin ka ni panan kam po ka sinong ka thau ka jongi ka bamut ba gi khot jabulo ya ki breu ki ba mi na ki klau ki tam pomla ban itu ki bangim pajui kenduk meno rengi ki wan sa senang hapo ka sinong ka thau ka jongi ya ki ni ki breu ni khot ki jabulo te ba ha bangi i kumne ki phong ki riam ni ki riam ki bai jongki ni i hang ne ki don ki kan thai ru hai te phila ban kham pan sai khan liap ka ai ki jingmut hang ne long ka don ka dur ki sengrang ka don ka dur ki kan thai pan sai khan liap so kan ni ka don ka story sedang namar ba kan ni ka jing shat jabulo ka jongi ka don ka jing ya dei daru pas dang jo kan ni ka sinong ti na kata ka daw long ba idan gini ki rekom riam ki bangi riam ka dur jong thai lagi ki senrang namar haki bor ki bamansua kani ka jabulo ka dei ka jing lej rong na ka wei ka sinong mat kata ka long ban buhai sinong na md ban buhai sinong ka long ban lej pan jing yarap na ki para marjan sinong marjan thau na ka ban yo e ka bam ka di na ka jing dan kam ka jongki hai ta ti nang ba kanam jerong ti nangkong ngai kendu ya kan ka kanhun jong phi wala dangam pat itu fi ta por kada ya ka 10 tarik jong bunai April arajar khan riu ha ka monolith festival ka baar kamau phalang ta hang to ngai i phila perform ha perform phila rawai ba ta por pat itu nga pat itu fi bangam mi i hiru dur khmat jong phi ti itu yang ka ka jingmut ka jong phi aba pirawai ka to ka jing rawai ka banung kong mane ka kata ka mot ka sinong nong sangu mo ha to ka jing sha na ka liang jongi kom ka sinong namar hamau phlang ru hamanolit festival pirawai ka to ha pansai nge to ka jing sha yi na ka liang jongi kom ka sinong ya ka ni kar kom shat la ni kar kom ka kenja tradition ka jongi la banong lang ni la sedang ada ki porandai hendrai kampat ju pau partai menom ya tu arajar kan reo binyo lat banleng syaka monolith festival ikwa kan ban ya tu syaka partai sapang kan ka sinong ka jongi bat sapang ka story jo kan ka sinong ka jongi jadi halor kan ka nongrem thau ya kan ka jingwai ban ya tu syaka partai sapang ka komlong rekoman jo ka sinong ka thau ka jongi bat lum kiwa ki badana ka sinong ka thau ka jongi kamu ka to jingwai ban kong mane ka dai bai tang ya ke jingjia ka badana ka sinong kamu iki lum ki wa ya ki breu ki ba im mo kata kar kom ta khoble sibon Go.
Tesa sisin ba lengdo ni song komen sibun ya kato ka benta ka bangi yo kan tip kato kan si phang kan hun jabulo ka badon hang ne hadin jongi di nadu mono lah sedang ya kan hun to ya kan kan hun jabulo hi la sedang ya kan adu gi por handai hentai ya se gi ni gi badan ka pateng menta nginom la syu bentip ya ka jing sedang jongka kum mangala ong mene lomba la sedang ya ka nadu gi por gi barim baja baki riu hendai kidang dan apa kan kesnong namar ka jing wanja jo ka klam kanika story ka sedang janang nadu na kan nadu kata ka por ban limba kata ka jing wanja jo ka klam ki mi kini ka kanhun jabulu momen nam ta ka jing don kam ban pendap biang ya ka jing don kam jing don kam jong ka to te khandiat ba ha ka jing ye de bat kan ne ni i ya i wei rang ba hang ne bei ra i wei ding do ba la ban ai tu to ba ngi i hang ne yo no ding do leng ba no ding do udon la ka jingmot ka meaning te hang ne ru ngi lai i bala tho hang ne ba ngala yait lenti nadu usnam khat khandai spa prapo ta ka mot nadu usnam khat khandai spa prapo ba isim ti nei rang ba namun hadu menta pi pendon kami ne ding do ban long sakhi ba ka jabulo ka yait pateng la pateng mo ti pila ban ni thu nadu kasnem khat khandai spa prapo hadu menta kat nonong yalam la don ta abedi pat ni ke uneu dingdu ha kamai piong gai ka ba pila kran kade ke jing shisha ka ba ngila ban sakiang ne ini di rangba iba sna yo nu ding ka jing ya ti ke jong bat thi ini i rangba sedang ka jing ya ti jong ibat kan hun jabulo de haus nam khat khnai spa prapo kata mo ha kan ra shwa jo kata gila dan ki weiru mereka pateng jo kini gila se girang dan saarngut ini ba bat ini yang ni dan ini kini sedang kini
bahadian Ki dang mi pateng hati. yang mi pateng. Ta ko boleh sibun. Ti itu yang isa kendian. Kat ne phi la ya lenti. To ka don ne em ka rensan ka ba phi yo ban pan pau per thei ha khamat jong ka sarkar lane ha kanu ko benta ka ban pan pau per thei ladi. Ha nila yo ya kalam. Ha. Kumakat tu kan teligi program ngila dan bangilaj ban perform ya kan ka jabulu ke jongi kata kalong ngila yo lat ban laj haka monolit festival arsen nang ngila yo lat ru ban laj haka Tri-Hill festival kadang ka program joka national ngamla ban kan mau ya ka kerteng joka program ngila laj hapo ka North Eastern Hill University Shillong. Di sungun penpau kajing sungu ru ya i sar dasman karmo pelang ibla lam ti yanga kunjur ini kan hon jongi badai lembah jong ing yo ya kalat balik perform hakini ki rasa ta yaram ne amna kaliang ka sarkar na ne ginong mikmat jong kana kathain bani yarap ya kana ka kanhon jong pi ma be de pat ka jing yarap na kaliang jong iru kat tada du gini kisning padon kanu ka jing lepan ani ka jing kerpat na kinu ki mengalam san partai la ni kinu ki kanhon ma yang ringi dang sujaji na marba kadang dei ka ba ni kwa penek pensa po kasnong thau ka jongi tingin padan kano kajing syangi krang iban ka culture ka jongi kan sa pateng paket no na ina marba ngimpat dan ya kata jing temu kumta aduk gini kisni ngimpat dan kano ka jing yarap ngiyo kano
halor gitu kijing ya keren gijongi ba balawan ya thu ingi ka ei ka khobor ka ba khaddu langba jong kana ka kanhun jabulo ba phidon ban pathai sakari bat ka jaj ban riu ka jongi ka jingya dei bat kana ka banta tak beli cuman ini ke jingkli bagus penat ban kalong ka badan kam adu kata-kata mar bengi im kini kisni jongi ha ka babun ngi lap sedang ban pertu iki jong ka partai hai kadon ka kentin ka boong ba jing start ngi wat keleng partai jing syai kari ngim tim jadi lor kini kanong rem long ba ngiru hampo ka sinong ka thau ka jongi kade ka jing yalam jengki pateng pekit ki jongi ki long shua man shua ki jongi ngi kwa ban penek pensa ha bede bat kene ka jingle ka jongi ka tradition ka jongi ban ka kubor kam ngi kwa ban pasat se ki weipat ki nong pet dan ki nong sngap ya kene ka channel kalong ba kum ki nong shong shnong hakano kano ka kanhun lar ngi de po khasi la ne shabar jong ka jala meghalaya ru kumju kadon kam yangi bangin long ki briu ki ba ye yala ka jong katan rai bat burom ya ka jong ki wei ka ba mod bangin yale ban penek pensa ya ki ki blabu do men barem men baja jongi kanang ba ka pateng ka paket ka ban sawan kanang yo ban ya yanti bat khamtam kan long ka jingkar khu na kam ta ki long din ki man din ki jongi